Let's go. We kuna ula penyap yala ujong pralok baya jantam namar bola tu yaki dur bat ki video jong ka samla ka jong une unong sa penyap bat une unong sa keno ki day ki kena school class 11 bat 12 bat ki day para marjan yeng kini ki kena ki day ki badang penkre ya ka examen rung engineering college une kena ubasa kem udai badang don khat nyos nem karta ula sakem Hamirut jong ka jala Uttar Pradesh halor ka cikeno bulwa syo yu pralok baya jan jong hadu bandayap utai kena ula pla perlaya tu pulit ba pralok jong ula tu ikatukan ni gidur bat ki video jong ka samla jong nakapun jong bat ula penjaburom yaka kane kala je hakapor bagi dang penkre yak eksamen ban yo rung saka engineering college Hakaba kila lejlang saka we ka jaka ai jing kai ka bacngai komba hat san kilometer naka ying jongki une uno sakeno ula khot ya une uba sapnyap ba une songlang hakasrotar bakin ya lejlang unda kini ki arngut kila poi saka nika coaching class ka badairu kasni sajan henrei une uba sapnyap sum lawan phaying hadu ka permit haba kikmi ki pa jung kila kali ya unong sakeno ula ong penban ba tip sanu ulej upa jong une ubasa penyap Sunil Kumar ula lej ai daka I hajar balaja ukun jongki hakatei kamethi bat ula ong ba usui bajur ya utei unong sakano ubadei uparlok jong uhi kipulit kila kem utei khna hakajing thoket utei unong sakano ula kam ba ula penyap mau ya abhinaf hakasni sajan unong sakeno ulai thu ba ne ba sapnyap ba ukwa bandino ya ka fun jong kita ki arngut kila let sakawe ka dukan bat kila di ka te ka fun hakador prahajar nang ta kila ya bam hakawe ka chkabam hakalenti ban let phaying kila sangai hajan ka we ka thlu kensan ute unong sakeno ula se ya tyrnem naka pla jong bat ula syo ya abhinaf naka kli haban dayap utei unong sakeno ulaya thu akipulit bat uyai teng ban syo ya abhinaf wathadin ba ula hap ha kata thli kipulit kilai ti ya kamet jong ubasa penyap saki bahayeng hasem jong hakasni ublai henrai ki bahayeng hasem jong kila kentaj ban thang ya tathadu bakin dayo ya kahok kila ong ba unong sakeno umla ban penyap hi dalade ya abhinaf bat kila dawa bakipulit kin kem ya wepat unong sakeno kipulit kim day ban yalam bakla yangi ki day ban yathu yangi yaka jingsha sa phang baro ki badun kti ni day ban tip yaka aka ka balaje ya ukun jongi laong ki bahayeng jong abhinaf unong sakeno ulong baki don ka tukat ne ki video jong bat ka samla jong hakafun jong abhinaf ba ulatu yaki ulatu si ba ulale yakane ngila yo kurup ru yakamet bat ya tyrnem ngila simru jau nong sakeno batoket udai ukna red bat sapen me yu haying bisar ngin saskan ye kidur CCTV ban page la kadon em kiwe pat ki badon kti hakate kakam laong kipulit ya ki bahaying asem jong utei ubasa penyap hakabakut ki bahaying kila dawa ban lek persa ya baro ki badon ti bat ngin sapendep ya kamet jong ukun jongi lapan pai habakut daki bahaying hasem jong une basa penyap